Kam don ka jingarsap kaba kham khraw palat ban ïa kane. Ar tylli ki lines ha ka kot jingrwai jong ka Balang Presbyterian kaba ong kumne. Nang beh shaphrang la bun ba beiñ, dang lait dang lait ka khyrdop. Nga ruh ha kane ka por. Lada phi beiñ sa ïa beiñ. Lada phi kynnoh sa ïa kynnoh. Hynrei kaei kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga, nga ngan kren beit direct. Bad kane ka jingkren jong nga ka dei katkum ka jingsngewthuh ka jong nga shimet. Ha phi, phi lah ban pdiang lane phi lah ban kyntait. Para lok baroh, kum ki khun ka Bri U Hynñiewtrep kiba wan hangne ban kamai ïa ka hok, ïa ka tip briew, ïa ka tip Blei, ïa ka tip kur, ïa ka tip kha. Hadien ka jingkhlad noh jong i MP ba don burom jong ka jylla jong ngi, i Doktor Ricky A J Syngkon, kumba ngi la ïohi ha ki lad pathai khubor, ha ki rynsan social media bapher bapher, ba naduh ki riew paidbah haduh ki officers, ki MLA bad ki ministers jong ka jylla ka jong ngi, ki ai kata ka jingïaroh, ki phah ruh kata ka khubor jingsngewlem, lane kata ka condolence message kaba ngi ong ha ka ktien phareng. Naduh Chief Minister ngi ïohi ba u ong ba ar taïew mynshuwa ki ïakynduh ha Delhi, ki ïatreilang ïa kajuh ka kam na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par, ban kren ïa ka jingshisha ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bah Prestone ruh kumta, Ma Sniawbhalang Dhar ruh kumta. Hynrei katba i MP jong ngi dang im pat, ngim ju ïohsngew ïa kine ki jait kyntien kiba kum kine, ba ki don kata ka jingïatreilang, ba ki don kata kajuh ka jingmut na ka bynta ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka jylla ka jong ngi. Katba u briew u dang im, beiñ, kynnoh, pynrem ïa ki kam kiba u trei, ïa ki ktien kiba u kren, ïa ka niam kaba u don, ïa ka party kaba u don, bad wat ïa ka kam personal shimet jong u. Hynrei ynda ïap pat, ai ka jingïaroh, ai ka jingïaroh. Katba u briew u dang im, ka wang kti, ka wang khyndew, ka wang maw, ka wang bom. Ynda ïap pat, leit buh syntiew. Hato kane kam long ka kam arsap? Ha nga shimet nga sngew ba kam don ka kam kaba arsap palat ban ïa kane. Paralok parajor baroh, lada ngi kwah ban ïaroh ïa u briew, lada ïa i mei, lada ïa i pa, lada ïa ki hynmen, lada ïa ki para, lada ïa ki paralok parajor, lada ïa ki nongïalam, lada bad ki shakri, lada ngi kwah ban ïaroh, ïaroh katba ki dang im. Lada ngi kwah ban ïatreilang, ban pynpaw kata ka jingïatreilang, pynpaw katba ki dang im. Kane ka jingïaroh, ynda ki briew kim don shuh bad ngi, ynda ki la khlad noh na kane ka pyrthei, ka dei tang ka kam arsap kaba poh tam bad kaba khraw tam ruh, nga lah ban ong.